Khasi da ka snam bad ki nong India da kaba shah pynbor. Ïoh lehse ngi klet ban mar kum kine ki sngi ngi dei ka don ka jingïalam bakla. U Tirot Sing u Wohkiang Nongbah ki khlem shah ïa ka jynjar, ki khlem len lade namar ka jingim lade, namar ka ri India, hynrei namar ka bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Hapoh ba ïakhih ma ki pyrshah ki phareng, nga tharai ma Mahatma Gandhi pat phohsniew ban ïakhih laitluid ïa ka ri India. Hynrei kum kine ki sngi ka sdang don bad ki pasuthuh bakla. Nga kwah ki hep barit bad kane pateng ka jong ngi ki dei ban tip. Namar ha kum kine ki sngi ngi kum ka jaitbynriew ki nang shah teh shah khum ha baroh ki liang. Ka bun tylli ki snem ngi ïakren shaphang kata ka ILP kaba ngi pynsngew sha sorkar jylla, lyngba sorkar jylla, sorkar India, hynrei kaei ba la leh ka long haduh mynta kumne bad sngap jar jar. Ngi kang ka jingkang sla i khun samla ka liang jong Bri Hynñiewtrep. Nga shu wan buh u jingkylli hato ngin kut ban kyrsiew lane ngin leh da ka kam nangne shakhmat. Ka KSU ka dei tang ka nongkyrsiew. Bad nga kwah ruh ban ong i khun samla, ka dei ka por ïa ngi ïa kaba ngin mih shakhmat ban leh ei ei. Ym dei ba ngin mih shakhmat tang ban woh bad kynthoh ïa kaei pat kawei ki samla ki la leh. Kane ka por bad kane ka sngi nga sngewbha ban ïa pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba kane ka ri ki 30 sien ki 18 dolai, kane ka ri ba la kyrkhu kyrpang U Blei bad kam dei ka ri jong ki nongwei. Ka dei ka tyrpeng bad ka shanti jong ki khun jong Bri Hynñiewtrep kiban pynthikna, kiban sumar ïa ki khurit jong ka bad ban sumar ïa ki nongkynti jong ka bad khamtam ïa pynneh ïa kata ka riti dustur bad ka snap ba kyrpang ka jong ka. Ha ka jingïaid lynti khamtam tang mynnin nga nang ïoh kawei ka message na wei ka WhatsApp ki ong ka KSU ka la shu kyrsiew kyrsiew hynrei ki bun kiba ïohthiah. Nga ong tang kane kawei, ka KSU 48 tylli ki snem ka la ïaid ha jingshakri jong ka bad kan ym man thait hi ruh ban ïai kyrsiew ka jaitbynriew nangne shakhmat. Ki jingma ki ap ha bun rukom ngi sngewthuh haba ngi kren ki issue bapher bapher na kawei ka samoi treikam sha kawei pat ka samoi treikam. Kin sa ong beit kine shu heh sdang kane, ki heh tang ka tangam. Hynrei nga kwah ban ong ha man kawei poi ka jingïakhih ba ka seng ka shim ka long kim ju duh ki dkhot jong ka KSU. Ka jingkylli ka long ngim shym la pynlong tamasa ïa kita ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada kita ki paradoh parasnam kiba im sngi ban kynthoh ban woh, lada ki ai ka por jong ki tang shiteng ka jingim jong ki ban shakri ïa ka ri ka jaitbynriew, nga sngewbha ban ong ngin ym ïohi mynder shuh hapoh jong ka ri Khasi ka jong ngi. Kane ka juk, kane ka ïa kaba ngi im, kane ka juk ngi hap pyrkhat thymmai kum ki khun samla nangne shakhmat. Ki jingma ki ap, ka jingjyllei jong kita ki mynder ki poiwir hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep jong ngi ka long ba ma haduh katta katta. Hynrei ka jingshyrkhei kaba shyrkhei tam haduh ki sngi long ka jingïapait ïapra. Mano ban pait bad mano ban pra, nga sngewbha ban ong don mano re mano sha lyndet. Hynrei tang kawei nga kwah ban wer ïa phi ki khun samla, ki longkmie ki longkpa ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep. To ngin sngewthuh, to ngin pyndonkam hok ïa la ka jong ka lyngkor, ïa la ka jong ka iktiar ba ngin ai ka jingkyrshan ba pura ïa ki khun samla jong ka Bri Hynñiewtrep kiba khih ba ksar, kiba ju kren na ka sngi sha sngi ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong, teng teng ngi ong ngi ïakren ïa ki issue bapher bapher. Haba ngi khynra ïa ki mynder, la pynsyrtap da ki mukotduma ïa ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng na ka por sha ka por. Hynrei nga sngewbha ban ong ym don ba ïohi ïa kata ka jingtyrha jong ki samla jong ka ri. Kin ïohi beit tang kumno ban buh bad kumno ban beiñ. Nga sngewbha ban ong kane ka ïa, kane ka por, nga sngewbha ban ong dei hangne pleng sa ïoh bor ki mynder ban rung bad ban leh trai khlieh hapoh ka Bri Hynñiewtrep jong ngi. Namar nalor kita ki mynder ri pleng la mih bun ruh kita ki nongdie ri hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Kane ka ïa, kane ka por nga sngewbha ban ong lada ki khun samla ki paradoh parasnam jong ka Bri Hynñiewtrep kim kylla thiah kylla dem, kim pyrkhat thymmai nangne shakhmat. Kaei kaba la jia kaba kynmaw ba Assam, kaei ba la jia te hapoh Tripura, ka sa jia long hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngan pynkynmaw biang ïa kaei ka por ba ngi ïakhih ïa ka CAB ïa ka por. Ki ïaid rally ki paradoh paras ki riewlum hangtei hapoh Tripura. Ka por ba ngi ïaid rally la thombor da ki mynder. Hap ban mih ka jingkulmar, la mih ka jingïasiat. U kuli jong u kuli ba shah siat u la ksam ha ka met jong uwei u nong Tripuri. La rah ïa u shapoh hospital, u kpa u la leit mareh. U nang pyrkhat ba u khun u lynñiar ïa ta jingphlei jong ka snam, u la buh jingkylli kylla. Mynba phi dang shait dang khlaiñ pa, phi la leh aïu hap ban mad ïa kum kane ka apot? Ko ki para ri, para doh, para snam, wat ai ba kita ki kuli kiban pynjot ïa ka jaitbynriew, ngim long ki trai khlieh hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei. Phi sngewthuh, ka ngi leit phai ne khamtam ki nongïalam ba dkhot ba pura jong ka KSU. Pynkynmaw pynthikna ïa lade, pynskhem ïa ka nongrim ka jong phi. Bad ai ba kata ka por jong phi phin tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ngi dei ban skhem ïa ka shuwa kata ka nongrim, ngin ym ailad ïa ka jingshah pharia jong ka ri bad ka jaitbynriew sha rum bad shaneng. Hynrei nga sngew ban ong, lada ngi don ïa ka jingïatylli kawei, nga sngew ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba khlaiñ. Wat la ngi duna shibun pat, hynrei ba ngi khlaiñ ka jingïatylli, ka jingïatylli kaba pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka nongrim bad ka jingïaleh ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngin pyntrew ïa ka jingïaishah bad ka jingleh lade jong u Tirot Sing Kiang Nangbah. Ka jingkylli ka long, ngin leh aïu ngi ha pateng ba mynta? Ka dei ka kamram ha ngi iwei pa iwei kum ki khun samla ba ngin pyrshang ban ai kaba tam. Ngi im ha kane ka sla jong pyrthei, ngin ym im arsien ko ki para ri, ngin im tang shisien. Ai ba kata ka jingim jong ngi shisien kan long pat ka jingbha na bynta ka pateng jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi sngewthuh ka don shibun jingtynjuh lehse ha jingïaid lynti ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Hynrei ai ba kata jingtynjuh kin long ki mawpun. Wat pdeng jingshah kynthoh shah beiñ, hynrei ka kamram ka jong ngi ka long, ngim kwah ban ïoh ta ka sngewtynnat ban shah ïaroh, hynrei kaei ka sngewtynnat ban kwah ban ong ban ïoh ka long ka jingskhem bad ka jingkhlaiñ jong ka jaitbynriew ha baroh ki liang. Kane ka sngi kin ïai pynkynmaw na uwei u snem sha uwei u snem ba kum ka jaitbynriew ngi don la ka jong ka dulir. Haba nga kren tu kyntien mynne, ngi dei Khasi da ka snam bad ki nong India da shapan bor. Haduh mynta ka sorkar India ka pynkheiñ sah ïa ka dulir ba kum ki syiem ha tu ka por ki la ïasoi. Kaei ka daw? Hato ngi kum ka jaitbynriew ngi tlot mo ba la shah ïuh rot ïa ka dulir jong ka jaitbynriew? Hynrei nga sngew ban ong ka don ki nongpharia bad ki don ruh ki nongpynsngewthuh bakla. Ai ba kane pateng ba mynta ki khun samla ba la shemphang, ba la nang la stad, nga sngew ban ong ngi dei ban tip ïa ka pakit jong ka jaitbynriew bad ngin ïai khylli ka dulir jaitbynriew haba ka sorkar India ka ju peit poh bad ka leh meinah ïa ki mat jingdawa jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Wat la kita ki mat jingdawa ngi la buh ha khmat jong ka sorkar jylla bad ka sorkar India, ka dang sah hapdeng jong ki jingïaïap la ki long ne kim long. Hynrei kawei kaba kwah ban ong ka long, ngi dei ban pynthikna ka mynsiem ïakhun, ka mynsiem ïaleh kan dei ban lip noh na ngi iwei pa iwei kum ki khun samla jong ka ri. Namar ha ka sngi kaba ngi man thait noh ha jingïakhun, ka dei ka sngi ba ka jaitbynriew kan shah jop thma ha kiwei pat ki nongwei. Ai ba ka dei ka sngi mynta kan ïai pynkynmaw ïa ngi kum ki khun samla ba ka por jong jinglen lade, ka jingïaishah bad ka jingïatylli kum ka jaitbynriew ka long ba kongsan tam haduh katta katta. Ngeit skhem ba U Blei Trai Kynrad, wat pdeng kine ki jingeh kiba bun kum ka jaitbynriew ïakynduh, u nang sumar, u nang ri bad u nang sei ïa ki nongïalam ha bynta bapher bapher kiba lah ban tei ban ai ka jingshakri babha tam ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga sngewthuh bad ngi tip ruh, ynda la wai kine jingïalang lashai lajisngi, phi sa ïohi ki jingkynthoh ba ïaid ka siew ri ka KSU shapoh Laban, jia kumta, jia kumta. Hynrei ym ju don ba ïohi pat, lada jaw snam ki para ri para doh ba snam ha khappud bynta bapher bapher, ha kuli bad khamtam ha kti jong ki nongwei. Nga sngew ban ong ko ki para ri ki para doh ba snam ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep, sangeh noh ka jingïabeiñ, sangeh noh ka jingïakynthoh. Kaei ba ngi donkam mynta ka long ngin pynthikna bad ngin pynwanrah ka jingïatylli ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada ym don ïakhih ki para ri ki para doh ba snam ha ki snem kiba mynshuwa, nga tharai ka jaitbynriew jong ngi shano kan poi bad kaei kaban sa jia bad kaei ba long mynta. Hynrei ai ba kata ka snam bad ka jingïaid lynti jong ki khun samla dap shynrang ha ka mynnor kan ïai par bad kan ïai tuid ha thied snam jong ki long mynta, khnang ba ka pateng ka long ba shngaiñ bad ka long trai ïa khyndew ka shyiap bad ngin la ïai pyneh rngiew bad ïai pynneh pynsah ïa kita ki dustur bad ki hok long trai jong